Ka Rainbow of Sound Music Academy kaba don ha ka shnong Mawbri, Ri Bhoi District, ka music school kaba ju pynlong shisien shi taïew ha Little Flower Higher Secondary School, Mawbri. Ha ka sngi Saitjaiñ naduh 10 baje mynstep haduh 4 baje janmiet. Ka pdiang sngewbha ïa phi baroh ki khynnah kiba naduh 7 snem shaneng, ïa ki samla, ïa phi ruh baroh ki longkmie longkpa kiba kwah ban ïoh ïa ka jinghikai jingnang shaphang ka music. Ha kane ka music school don shibun ki jinghikai kum ka guitar, keyboard, duitara, ka bom, ka ksing, ka drum, Indian vocal, Western vocal bad Khasi vocal. Kane ka music school ka ju pynïaid ruh ïa ki street performance bad ki concert ha man la u snem. Kum ka dak ka jingai jingshlur ïa ki khynnah kiba wan pule ha kane ka music school. Te paralok baroh, wat nym pynslem, wan ban shim ïa ka admission ha kane ka music school. Ka Byrnihat kaba ju long kum ka nongrit bad kaba kylla paw kum ka nongbah namar ka jingkiew stet ka jingdon ki karkhana ba bun jait, ka la ïoh rah syndon ïa ka nam lahduh kum kata ka nongbah kaba jaboh tam na kiwei pat ki nongbah ha ki ri ka pyrthei. La mih ki jingkynnoh lyngba ki lad jingtip kiba wad bniah ïa ka jinglong jingman jong ki nongbah ba la ju tip ha ka ktien nongwei kum ka industrial area. Katei ka jingïoh nam kum ka nongbah ba jaboh tam ha Byrnihat ka la pynkyndit thret ïa kiba bun wat la ki don kiba la ju tip bad bym pat shem ïa ki lad wad bniah baroh shi katta ha katei ka thaiñ ha Ri Bhoi District, kaba don ruh ha syndah ka khappud bad ka jylla ba marjan ka jylla Assam. Mynta ka la paw syndon ha ka kaiphod ba ka dei ka nongbah kaba jaboh tam na kiwei pat ki nongbah ki ri ka pyrthei kiba ju seng ïa ki karkhana ba bun jait. Ka nam jaboh ba la paw da ka Byrnihat ka dei lyngba ka jinglah jong ka ban pynmih ïa ka tdem kaba rben bad kaba ktah ïa kiba bun ki shnong ha katei ka jaka. Katkum ka kaiphod na ka IQAir World Air Quality Report 2024, ka Byrnihat ka la paw napdeng ki 8954 ki jaka kiba don hapoh ki 138 tylli ki ri ka pyrthei. Ka Byrnihat ka la rung ruh hapoh ka thup jong ki 13 tylli ki nongbah ha India, napdeng ki 20 tylli kiwei pat ki jaka ki ri ka pyrthei kiba pynmih ïa ka tdem rben kaba jaboh tam, bad mynta ka la rung syndon kum ka nongbah kaba nyngkong tam ban don ïa ka tdem kaba jaboh. Ka kaiphod na u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ka ong ba ka sorkar jylla ka la trei shitom ban thew ïa ka jingpynmih tdem bad pynduna ïa ka. Uba la ïathuh ruh ba mynta yn dang trei shitom shuh shuh ban weng ïa katei ka jingeh, hadien ba ki bor ba dei khmih na ka tnat Pollution Control Board ki la lap ïa ka daw jong ka jingpynkheiñ ki katto katne tylli ki karkhana bad la khang tala ruh ïa ki hynñiew tylli ki karkhana napdeng jong ki. Dang shen ha kane ka dorbar mang tyngka ha ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, u Myntri Rangbah u la pyntip ba un sa phah kyrwoh sha u Myntri Rangbah ka jylla Assam u Himanta Biswa Sharma ban pan ka jingïatreilang ha kitei ki bynta. Namar ka Byrnihat ka don ha khappud kitei ki ar jylla bad kumjuh ruh ba ki don kiwei ki karkhana ha ka liang ka Assam kiba pynmih ïa ka tdem. Kumta da ka jingïatreilang baroh ar ki bor ki jylla yn lah ban weng ïa ka jingjaboh jong ka jingmih tdem sniew ki karkhana. Tang namar katei ka tdem na ki karkhana ka la pynlong ruh ïa kiba bun ki nongshong shnong ka thaiñ ban mad ïa ka jingshitom ha kaba ring bad pynhiar mynsiem. Bad ka wanrah ruh ïa ka jingjaboh haduh ki um ki wah pyndonkam da ki nongshong shnong, la ong ka kaiphod na u Rangbah Shnong ka Harlibagan u Bah Sisten Nongrum. Utei u Rangbah Shnong u la kynnoh ruh ba ki riewtymmen bad ki khynnah khyllung ki shem shitom bha ban ring mynsiem. Bad tang na katei ka daw ki don kiba la kem pang bad ïoh ïa ka jingpang asthma nalor ka jingshitom ban ring bad pynhiar mynsiem.